Ka kun hen yutrep National Awakening Movement na kakhanam menta kasngi kala perlong ka jiaki de ka basyong kelai mengor bandawa na ka sarkar bahkan penduk no eka personal interview tapkam ya kane ka jiaki isyong kelai mengor la perlong hakmat umodur sakan mau uwo ke anang ba uberan hajan civil hospital Shillong hakabalawan bane shimenta kinoya lambah kmat bahkan thub uba Thomas Pasa kisah melawatkan sarkar berkiwi-kiwi kajing temu jung kakhanam mensyim kene kesinjam kalong shibenta banlait na kajing tapkam hakarukom kabom dehok. Kendiat nak kalian kajongi ka lak sistem duna mentah ngilak yai thok sa sarkar ban kerpat ka sarkar ban penduk no ya kajing pelong ya kini personal interview haba ngi pelong ya recruitment namun ki grup BC di post pok ikam sarkar baro kumban supaya idin kendiat ka sarkar India nado arja khanre ko ada penduk ya kene ka personal interview artulai lagi state hapok kari India kila penduk ya ke personal interview kadawi ki kapapelong ki ban penduk kok kiongan apa kanang bangin wan rano ya kata kajing tungkam ka bakhui ka basuba ka bam syaliang ba kan nepotism kanja tangiru ngi ba kadai gelenti ka baba bat ngilak thok ka sarkar bagi kerpat bahang dia pok kejala ka jongiru kanang bangin yo ya kata kajing tungkam ka bakhui ka basuba ka bam dan kam ba hab khit ka pisah bangin penduk no ang neru bada haduk mentangi ke sarkar ka kam patsa skor ya kene ka jingdon kam ka lesia ka ba kum ki babuan balang ki kon samla ke jongi ki la angnut kira tharang ba hakane ka section ka baladam ngai i na kaliang jo wei no emli badan boram ma nujor suwa ora ya kene kaman ban na kaliang jo chief minister hakato ka por haba juba apo assembly uong hana ba kadang ka advantage, kadang ka disadvantage naka personal interview. Taka jubam na kaliang kajongi kalong kane. Yaki disadvantage ginatho akibanar kajongi kibangi tip ba kidei sisa kinongrim kibakalan. Yaki taki advantage ki ko ayo CM jongin batay. Ay UCM un batay kiai kita kajongi onong nakata personal interview. Hakaji so ko jongi mdan jongi onong. Kapay ten nakata daw ngi kwa ban kansay ba kum ka kanhun nadap rai ka CC meeting ka badap ba kit khot juga CC kini syong hang ni mendagas ni katukan nepor ban penpau sya kejelai brokoi khamta me sakinong yalam ki jongi sya ka sarkar ka jongi ya ka jing thrang jing angnut ka jongi ban penduk no ya ka person interview tegi kmil inti ba kini kisni ban wan khamta me ko malak berap ni jel secretary ba pok assembly kandan ka jing atai ya thir ya kane ka bentah kabar pada ni iba ka section ke badam UCM uang ru kane ka recruitment proses kade kata ka bajurong ba ka bayar ba tingi yakini ki jingkren ngi sim yaki kita ki jingkren ki bayalam bakala ki wamdon nong rim hang no ru makum ka jisau tho pa ba ngi tip habar lai pul sapo ka tenat sarkar ki kam ki baka sarkar ka di banle di penmi advertisement court exam thungkam ngangam sutu kayar hadu kan lu kata ka jing recruitment proses ka bau CM jogi uang lat ni kini lai teli benta kini ki kam ki ba biang ki ba red ki ba baik kam long complicate kan hadu kata ta kum bau CM upur syang hak yang dapat hawan ban pen complicate ya kini kam kata kada nak leng jongi nginum sengam kat bampat urlong kani ka jing dawa ka jongi ngin yai perlong widik program ngin yai kren ngin yai tho bang khmil inti pada ba nakaliang jong ka sarkar omdei ne kementa ka jing mentoi ka jongi ku khanam henry na ka benta ka jing mentoi jong ki konsam lagi jongi kan sengap ya ka jing dawa ka jongi syagi pajba pada khandiat na kwai ban pai kman hakini snam ki baladem ngalayu i bagi keme ki kpa haba ki kon jong ki apply kam ki habbe banwat unong yarap hablai wat manu minister ubale si uban yarap ikon ki jongi namar lawan ka to ka jisau thu balada apply kam lamdan backup minister mi okam de dandu ki pajba kilong kumi kilong pa ka jongi namda ki kam ki kon samla ka jongi teng dak pisaru habya pelun manyo ya kam takane ka de ke babakala lu dong sirong ban ki ngisau thu balada ngidu ka personal interview kandang competitiveness hak written
lada kadang ka competitiveness ki khon samla jungi kin pelut por ha jing pen khare lamba ki jing puli puthi ka jongki komang yong ba teng teng lada la puli ba la minut la nang astat ka kamum yo te teng teng ka penduk jikermen ni khon samla jungi ki bakin nang bakin start bat ngasim du gawi benda lesi ka personal interview ka ba dangdon sa apo ka state ka jongi benta ka dan benda ban penduna ya ka literacy rate apo ka state ka jongi te tang ini kintin gi khwi linti pada ka sarkar kan pai khman saya kan ka jingda wa ka jongi